jingpule na kitab umika nong yathu lupa kalandong ka Henryu kadkhod iwe hadu saw but Henryu hadu pra do sha skor ya jing ai daw utrai persha ke Israel do yeng ko try but dupin inya pakin yeng sakhi kilumba do kilum red kin snap ayu mi ong maphi ko lumba maphi kanong rim bom chukun jong ka perthei to sha skor ya jing ai daw utrai udon daw persha ki pa chung u pat unya satnya pat ke Israel utrai u ong ko pa benriu junga ayu sha ngala le ipi da kumnu sha ngala ban khia yapi hayathu se yanga ngala wan yelam yapi na ijem ngala penla yapi na jinglong rao ngala pha ya Moses ya Aaron bat ya Miriam ban yelam yapi nganitra ayu ha utrai u Blei kapneng habanga wan ban mani yu hatu ngan wanra daki khun masi ki bakin saitam banthang kum ka jintarwa hau unsngu bha ma utrai ladangan wanra hau bun hajar ki lang shinrang nida ki wa umpnyang olive ki batut klemkon hatu ngan tarwa hau ya khun prangsngi junga na kabinta ki pap junga ya uso kamet junga na kabinta ka pap mensim junga ko khun benriu utrai ulayathu api ka ei ka babha ka ba upan na phi ka de ka ne to le yaka bade to eat klem the pon but to ko mu da ka jings ngo red ya Blei jung phi ka ktien jong utrai kasam sanpho ka khat san hadu andriu pra hadu khandai khat andriu hadu khat nyo arfu wei but arfu lai yalum hakmat chunga uong yakipa chunga kibala yate chutang patnga da kajin knya ai kibneng kidben bana bau Blei ulong ubahong bau Blei hi unlong unong bishar ngam pen rem yipi namar kijin knya jungpi kijin knya thang jungpi shilente rakmat chunga ngam pan masi kartong na sem jungpi ne kilang brod na kiken hun jungpi haki rius new padeu Blei uong pidon hok ayu ben spell ya ki hukum junga ne ben kren chipang ka jutang junga phi ki ba isi ya ka an junga phi ki ba kenda chedien ya ki ktien junga ya ki ne ki kam philale bat nga ngan shus ngap jar phi tharai bangalong kum ma phi minta tinga ken hiet bat nga pen rem ye phi to per khat bha ya kane phi ki baklet yaw Blei yo nga patar ye phi pat un om don papelna ye phi ka gospel kat kum yo anes bukhuj kilanong ka pa arpho kat khot iwe hadu ar wat khat wei hadu khat pra dang step nga bhakasngi ni kong jungka to yo kat ba dang dum ka Maria Magdalena kala lencha ka jintem bat kala yo I pala weng no ya umau khang kala mare sha u Simon Petrus bat sha uta wei pat usenran uba u Jesu u kila shim no ya try na jintem kala ong pat ngim tep ha ei kila bu ya u ka Maria pat kala yeng habar ka jintem ka yam kat ba kadang yam kala dem ban peche po jintem bat kala yo I arngut ki angel ki baryam li ba ki shong wei hakli bat wei hagajan hangta habaladan kamet u Jesu ko kong balei phiam kila kli yaka kala juba kila ra no yaw try junga pan ngam tep hangnu kila bu ya u Maria ong kumni kala phai din bat kala yo I yaw Jesu ba u yeng hangta Henry kam te pau de u Jesu kong balei phiam u Jesu la kali yaka yano sha phiwan kala nang berkhat u de unong sumak per kumta kala ong ha u yo de ma phi u bala ra no ya u ko ba hayathu se yanga ha ei philabu ya u pat ngan de chim no ya u Jesu ula ong haka
Maria kala phai wak shu bat kala jubab ha ka Hebrew Rabboni kabamut konong hikai kinyo wan nung so yanga ujisu ulaong haka namar ngam pat lit phai shokpa Henry Kilet shakipara junga bat yathu haki ngalit phai shokpa junga bat ukpa jungphi Blei junga bat Blei jungphi kumta ka Maria Magdalena karalit yathu haki senran bakala yoi ya utrai ban ba ulayathu haka ya kani ka gospel jong utrai